gare ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor man ta ka step. Yaro Menteri Rang Bak Duat Narendra Modi ya ka jan rendia jong ka Meghalaya ha ka program Man Ki Baat ka balapan singau hanin ka sngi. Kumba khandai pusan klur ngut kinong sok snong ka India khamtam ki baduk kilayo jingerap na ki skim sarkar ban ai jingerap ya ka imlang salang. Bat ai jing tho ka UGC ya prapo khandai tali ki jaka pule namar ba kim shimla board ki kendon persha ya ka ragging ki hubor ki babnya. Menteri Rang Bak Duat Narendra Modi ula ai ka jingero ya ka jingru spa kari India ha ka liang ki jing su jing than bat ki wei ki sap ki bahiar pateng na ki longshwa ha ka program Man Ki Baat ka balapan singau hanin ka sngi. Modi hagani ka benta ka basis pa arpolai jong ka program basisin chibnai jong ula kren kerpang halor ka jan rindia na Meghalaya ka balayo ya ka nam ka bapau kum ka geographical indication tag lani ka GI tag. Menteri Rang Bak Do ula banjur kumno bakawai pakawai ka than jong ka ri la itu lengba ki jingmi ki bapau nam jongki. Napdeng kini ka rindia na Meghalaya ka yang kerpang kum ka dak jong ka jing penne pensa ka riti dostur bat ka jing kraw ki jing traikti. Ulaong bakarindia kamde tangka jan kadai ka jingyo pateng jong ka Meghalaya ka bala penne pensa bat nangkham penba lengba ki pateng daga jing ihin. Ula kedau ya karu company bakarpang ya usai rusam ha ka baklem dan kamban peniap ya unyang rusam ka bala penlong ya ka banyo ya ka kerteng ahimsa silk. Ula berrap ru ba hakini kisngi ka jingdawa ya kom kini ki jaj mar ka kiu stat ha ka perthai na mar kimdan kanu ka jingta ka basni ka maryang bat kumta ka rendia ka de ka jan ka babyang na ka benta ban penya yau shaki wei kiri. Modi ulaya ru ya ki kenthai ka Meghalaya ke bala lam khamat ya kan ka kam da ka bathau ya ki self help group lani ki seng yarap lade ban pen kiu ya ka jing pen mi ya ka jan rendia ban penne pensa ya kan ka kam bat ban pen mi ya ki lat ka mai ka ji naka. Menteri Rang Bak Duat Narendra Modi ula ong banaduk ka kwat ka khia haduk ka jingerap ban penbet penbiang ki baduk ha ka imlang salang ka India kala nangya shakhmat da ka jing ngau hun mensiem bakalala ban penbiang ya kane ha baro kiliang. Ula ong bamenta khambun na upai chongshnong kari ula shim la kumno ka wei ne kilat jingerap lengba ki skim sarkar ki bala permit na ka benta ka jing mentoy ha ka imlang salang. Habakran haka program Man Ki Baat hanin kasngi Modi ula kren chapang ka kaipot bala permit da ka International Labour Organization lani ka ILO haka bala tho badan palat 100% ki nong shong ka India khamtam ki baduk ki bala yo ya ka jing penbiang lengba ka skim sarkar. Ula benrap syuk bakani kamot badan hadu khandai pusan klur ngut kinong India ke bayo jing mentoy na ki jing harap ka sarkar ka balong ka jing kenthop ka bahe du haka perthai ban ai jing yada ya ka imlang salang. Modi ulaong batat hadu usnam arhajar khatsan lajudan tang arpusan klur ngut ki pat nong shok snong ki bayo ikini ki skim ka balong tang kumba khatsan percent. Uba Preston Tunsong sembut Menteri Rang Bak ka jela uba pet ya katnat PWD ula pentip baka package ka baningkong jong ka Shillong Dawki Road Project ka bakentop ya ka jingsna ya ka surok nadu rilbong hadu Upper Shillong kan sadap ha ubnai no apra menta usnam lakdawru baka ni ka surok kan dei ka folin. Uba Tunsong ulaong baka jingtrai kalaya shakhmat shat mentang balada baru ki kam kiyat kat kum ka jingtmu anla ban pendap ya ka surok hakapor balabu. Lapenya ya ka jing shna ya ka ni ka benta jong ka surok da ka NHIDCL bat ka jing pendap ya ka ni ka surok folin kanwan ra ya ka jing suk ka bakrawi ki pa ba ki balahap bansha ya ka jing dheng kali ka bakraw ka balabani ki nong le jing le ha ka tei ka than. Sembut Menteri Rang Bak ka jela bakami ya katnat ki kampo iyang ka jela uba Preston Tunsong ula pen scam baka jingbu ya ka tempulet basipor ha ka snong lapangap ka badan ha khaput ka Meghalaya bat Assam kandang dan hangtai tat hadu baka jinglong jingman kan khambiang. Habakran bakinong pathai khubor uba Tunsong ulaong baka sarkar jela kashim khiabha ya ka jingsngan jong ki pai ba ki basa hasilin ter ki khaput ka jela. Ulaong ru ba ansala ban penbet iki kanram ki belami hakate ka than tang hadian baka regional committee kan ne jingo ya ka tei ka jaka. Kalong kaman ha kasnong lapangap kaladan ha ka jingthut ha ka basdang jong ka tayaw balala hadian baladon kinong Assam ki balathong tenrai diang ha ka tei ka than klem da pentip lam ya ka Meghalaya. Hadian kani le thu ba ki nong song snong jong ka tei ka than ki la penjot no ikitei ki jaka balathong tenrai diang. La tem ya kani ka jinga kan at da ki pulet na baro ar ki jela bat lasnai ki kitam shipor ha ka tei ka jaka khnang ban lat na ka jingya kulmar.
Kani kadai ka Akashwani Shillong ka bawalam Shapi ya ka khubor. Naga station jong ka Akashwani Shillong inya peteng biang bat ka khubor. Ka University Grants Commission UGC kalapha ya ka jing perbna sha prapo kondai tali ki jaka pule ha kalengkari ki bakan thop ya South tali ki IIT Lai tali ki IIM bat ka Aligarh Muslim University nabar ba kimshim labut renti ya ki kendon persya ya ka raging lani ka jing pensitam para khana pule ha ki jaka pule. Karkom ki kendon jong ka UGC halor ka raging balapan mi haus nam arajar khandai manla ka jaka pule ka baya so bat ka UGC ka de ban IT ya ka jing tho na ka jaka pule bat ki samla pule jong ka baki kular ban persya ya ka raging. Karkom katai ka jing penbena balapan mi kini ki jaka pule kemshim na IT ya ki jing kular ban persya ya ka raging wat la ki la juyo ya ki jing penkan mau na ka liang jong ka UGC. Kani ka jing bampen ko ngu omtang baka penken ki kendon jong ka UGC hendrai ka bu jing maru ya ka jing sngan jong ki samla pule khamtam hapdeng ki jing ja ki basniu bat penkha jing mot ki balanang kiu ha ki jaka pule menta ki por ki Southli ki IIT ki bala pakurtang hakatai ka thop ki kan thop ya ka IIT Bombay IIT Kharagpur IIT Palakkad bat IIT Hyderabad ki IIM ki kan thop ya ka IIM Bombay IIM Rohtak bat IIM Tiruchirappalli ki mai par ki jaka pule ki bapaw nam ke ba mi kerteng namar ka jingbam pen ko ngo jongki ki longka AIMS Raebareli bat ka National Institute of Design ha Delhi Andhra Pradesh bat Haryana. Laplia patba ya ka grassroots center ka bathamai ka balaseng hapo ka Mission Football Initiative ha Senduli ha West Khasi Hills District. Ka jingelang ban pli ya ka ni ka grassroots center kala long hamadan yali akai ha Senduli. Ka District Sports Officer jong ka West Khasi Hills ikong BCM ila long ka kongsan ha ka ni ka singi. Ha ka jingkren ka ba ila ahe ka ni ka singi ikong CM ila ay kublay kerpang ya uba Methodius Dekhar uba long u MLA ka than namar ka jingyo ich ngai jong u na ka bantaban kentiu ya ka roy ka par ha ka than maushin run. Ka Lampung yale akai football Tura Football League arhajar arpusan kalas dang na dukas ni satjan balala da ka jingya khun Super Division hapadeng ka Chipakore FC bat ka Rongkhon Sporting Club kabala long happy e Sangma Stadium hatura. La penlong ya kanika Lampung da ka District Football Association DFA Tura bat ladon hadu Light League Division. Kindon hadu Sanpol League ki kenhun ki banya khun ha kanika Lampung. Ki kenram kelendan ki balai don lang ha kanika jingpli ya kanika Lampung ki long ujud rangku ti Sangma PD jongka DRDA kum ukongsan rengkat ka jinge don lang jong Vice President ka DFA Useng Rak di Marak General Secretary ka DFA Ugam Cheng di Marak bat kiwede. Ka Lumpung ya khun marmet balatip kum ka Shillong Cage Fighting Championship SCFC kala long dangshen Halarity Multipurpose Theatre hamau ka siang Shillong. Ha ka ni ka jinga kop ka ba itanat layo i hadu khat ar tali ki jinga khun ki ba song shit bha ha ka ba khat ar ngut kinong ele akai na ka kerdan national level kile ai rank persya ya khat ar ngut kinong ele akai na ka jela Meghalaya. Ka SCFC kala sakiru ya ka jinga khun ka ba khat du jong ujoni nongrum haswa ba on song that no na ka jingele kai professional cage fighting hakaba ule kendo persya ya udawan ban penkot ya ka khubor sa sisen pat kimat ki bakongsan yaro menteri rang badu Narendra Modi ya ka jain rendia jong ka Meghalaya ha ka man ki bat hanin kasngi kumba khandai pusan klor ngut ki nong song snong ka India khamtam ki baduk ki yo jingerap na ki skim sarkar ban a jingerap ya ka imlang salang bat ajing tho ka UGC ya prap kondai tali ki jaka pule namar ba kimshim labot ki kenduan persya ya ka raging bat katung ila poi ka bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashwani Shillong sashi por ka ta ka por pravajing ni so bat ka Akashwani Delhi na ka banta ka khubor ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ka tin parenga ka por prakat san minute ni pen kan maru ba ka por prash deng ni wan pai byang ka ni ka station jongi na ka banta ka North East News kani ka dai ka Akashwani Shillong.